Khublei kti para marjan sha ba ngin ïa shong kein, ong ban sngewkmen ban ïohi ïa phi ha kane ka jaka. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Trai namar ka jingbha ka jong u. Sa shisien nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, ha kane ka sngi Saitjaiñ, ha ka por 4 baje ngin ïa don ïa ka jingshakri ha kane ka jaka. Ngi wer ïa phi kiba don hangne bad kumjuh ruh kiba ïa peit. Phi lah ban wan ha ei ba i Pastor Arwin ba dei napoh New Delhi, in sam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka jaka ha ka por 4 baje. Bad ngan kyrpad ruh kiba wan baroh, phi lah ban pynïeng ïa ka kali ka jong phi hangtei hapoh Saint Xavier School ha kane ka sngi Saitjaiñ. Lem kumjuh ruh ïa ki scooty, ngan kyrpad lem ïa phi ruh phi lah ban pynïeng lang sha katei ka jaka. Bad ha ka sngi Blei ngin don ïa ka jingshakri hangtei hapoh Soso Tham Auditorium kein. Ngin ïa don baroh shi sngi naduh ka por 10 baje, 1 baje shiteng bad 5 shiteng janmiet kein. Ngin ïa peit ha kane ka por kaba mynta ïa ka ktien ka jong U Trai kein. Bad shuwa ba ngan ïaid sha ka ktien ka jong U Trai, shuwa ba ngan batai ïa kaei kaba ngan kren ha kane ka sngi, ngan leit shuwa sha ka background ïa kata kaba ngan batai. Hynrei ïa kata ngan wanrah shuwa lyngba ba nga ïa buh ïa ki jingkylli kein ha kane ka por kaba mynta. Shu pyrkhat ma phi, lada U Jisu u wan ha ka shnong ka jong phi. Nga tip ha kane ka jaka ba phi phi wan, phi don la la ka jong ka shnong ba phi phi wan. Phi ba dang ïa peit ruh na la la ki jong ki jaka, ma ki shnong. Shu mut U Jisu u wan sha ka shnong ka jong phi. Don ba pang ba ïoh ksuid ha kato ka shnong. U Jisu u pyllait ïa u na kata ka jingpang ksuid. Tharai ki briew jong kata ka shnong ne ma phi ha kata ka shnong ba phi phi sah, phin leh kumno? Phin pdiang ïa U Jisu ha ka ïing ka jong phi, ha ka shnong ka jong phi, namar ba u la leh ïa ka kam ba? Phin pdiang ne em? Phin pdiang em? Katno ngut ha kane ka jaka phi ong ngan pdiang? Okay. Nga ïohi kane ngut kiba rah ïa ka kti bad nga ngeit phi ruh ba peit. Phin ong beit namar u la leh bha, pdiang beit, dei ne em? Namar u la leh ïa ki kam ba. Hynrei phi tip ba nga pule hapoh ka Bible em, nga sngewphylla bha ïa kane ka shnong kaba kyrteng ka Gadara. Kyrteng aïu? Gadara. Hooid, ngan ym leit kren shaphang jong u ha kane ka por, hynrei nga wanrah ïa ka background. Ba phin ïoh ïa kata na ka Gospel jong Lukas, katkum ka Gospel ka jong Lukas, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 26 ter ter. U la don u briew ha kane ka shnong uba don, uba shah teh, uba shah khum da ki ksuid, bad u da ong ruh da ki paidbah u don. Ym dei shuh uwei ar, da ki paidbah ki ksuid ki don hapoh jong u. Bad kita ki ksuid em ki pynkordit ïa u mynmiet bad mynsngi. Bad kita ki ksuid ki ai bor ruh ïa u haduh katta katta ha ka met ka jong u em. Wat haba ki da khum ïa u da ka kynjuri, u kdiah da kaba suk ïa kata ka kynjuri. Namar kam dei da ka bor briew u kdiah ïa kata, hynrei da kita ki bor ksuid u kdiah ïa kita ki kynjuri. Bad la pynlong syndon ïa une u briew ba un sah ym shuh ha ïing, hynrei u la pynlong kita ki ksuid ïa une u briew ba un sah ha ki lum jingtep. Bad U Jisu u la leit ha kane ka shnong ïa ka ban pyllait ïa u na kane ka jingshah khum, na kane ka jingshah teh. Ngi da ïohi ba U Trai u da leh ïa ka kam ba ha ka jingim ka jong u, u ïoh ïa ka jingpyllait. Hadien jong kata, hooid, kita ki ksuid ki ong, wat beh noh ïa ngi na kane ka shnong, namar kim kwah ban mih na kata ka shnong, namar ki tip ki don ka jaka ri tngen. Bad u ong, ai ïa ngi ba ngin don ha, ban shah ïa ngi ban leit sha ki sniang. Bad ki leit sha ki sniang, ki don 2000 tylli tam kita ki sniang hangta, bad ki ïap baroh sa 2000. Ki briew jong kata ka shnong em ki kham kheiñ kor ïa ki sniang ban peit ïa kaei ka kam ba U Blei u la leh ha uta u briew kein ha kata ka shnong ki jong ki. Bad ki pynlong kumno ïa U Jisu em, kim sngewtynnat ïa U Jisu. Bad ki ong, khie leit noh na ka shnong jong ngi. Nga lyngngoh te phi. Nga lyngngoh lada nga pyrkhat kat kata ka kam ba kaba U Jisu u la leh ha khmat jong ki, kim lah ban leh ei ei shuh ïa une u briew. Dei namar kata ki ju khum ïa u da ka kynjuri. Kim lah leh ei ei shuh ïa une u briew namar ki peit ïa u ki dei isynei, namar ba dei dam teh ïa ka kti, namar u pynmynsaw ïa lade lyngba ba u ot ïa lade. Kim lah leh ei ei. Hynrei U Jisu em u pynlait ïa u na kane ka jingshah khum jong u bymman. Hynrei ki briew jong kata ka shnong kim pdiang pat ïa U Jisu. Kane ka dei kaba shisha. Ka mut tang ba la ïoh mad ïa ka kam ba em, kaba mut ngi la pdiang ïa U Jisu. Ka mut ïa kata. Ki don bun bah ki briew ki kwah ïa ka kam ba, hynrei kin ym pdiang pat ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ki. Nga ïohi ha kane ka shnong ka kam ba ka jia. Hynrei Khlem pdiang kane ka shnong ïa u Jisu. Bad nga tharai ha kane ka jaka em, nga kwah ban ong ïa phi, uwei pa uwei na ngi kum ki briew ngim ju sngewtynnat lada don ba kyntait ïa ngi. Ngim ju sngewtynnat ha ka jinglong briew ba don ba ki ong beit naiwan sha ka shnong ka jong ngi. Nga kynmaw la ju don ki por mynshuwa, te mut ban rung te ki ïing, ki don ki ïing kiba long, mo, i lok wan jingïaseng, u lok wan jingïaseng, teng u lok wan beit, ngam shah ban wan ki pastor. Teng teng lei ha khmat hi ruh shuwa ban rung ruh ong, wat rung, wat rung. Teng teng ka don beit kato ka jingmong. Nga pyrkhat ha kane ka jaka, katno tharai ba u Jisu u sngew mong. Namar balei? Kine ki briew jong kane ka shnong kim pdiang. Ngi lada ngi tip ïa ka background, wat ka wan ka eriong ka erlang thari haba u don ha kata ka lieng. Hynrei u leit sha kata ka shnong ban pyllait ïa une u briew. Hynrei ki briew pat, kiwei pat ki briew jong kata ka shnong kim pdiang ïa u. Bad hadien jong kata ka Baibl ka ong ba u wan phai noh sha la ka jong ka shnong. Bad ngin ïa peit ha kane ka por kaba mynta, ha ka dkhot kaba 40, ha ka Gospel jong Lukas ka lynnong kaba 8. Haba u wan phai noh sha la ka jong ka shnong, ka ong kumne ka ktien ka jong U Trai, ka ong kumne. Te haba u Jisu u la wan phai pat, uta u paidbah u la pdiang sngewbha ïa u. U mano ba la pdiang sngewbha? Paidbah. Phi, ha kawei ka liang, kine ki briew hapoh Gadara ki kyntait ïa u Jisu. U Jisu haba wan phai sha ïing, u ïohi pat ki paidbah ki pdiang sngewbha ïa u. Kaba mut kine ki paidbah ki ap ïa u Jisu. Ki ap ïa no? Ïa u Jisu. Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi. Wat ju sngewmong haba ki briew ki kyntait ïa phi. Namar kin don pat da kiwei pat ki briew kiban ap ïa phi. Amen. Ha ka jingim jong ngi ki briew, yn don beit kiba kyntait bad kin don kiba pdiang. Wat ju sahkut sah hajuh ïa kita kiba la kyntait ban sngewmong noh. Dei namar kata, kata nga buh ïa kane ka topic ha kane ka sngi. Wat sahkut sah hajuh. Namar teng teng em, namar kane ka jingïashem ka jong ngi em, ngi sahkut noh hajuh namar ba shah kyntait. Ngi klet noh pat ïa kito ki briew em kiba pdiang sngewbha ïa ngi. Ngi mong sah em ïa kito kiba la kyntait. Hynrei nga shu ong, wat mong namar kita kiba kyntait, ïaid shakhmat namar kin don beit kiba pdiang sngewbha ïa phi. Amen. Kane ka shnong Gadara ka kyntait, hynrei ha ka shnong ba u leit biang, u wan phai biang, u ïohi ba ki briew ki ap bad ki da pdiang sngewbha ïa u. Bad ka Baibl ka ong haba kita ki briew ki dang pdiang sngewbha ïa u Jisu, ka ktien ka jong U Trai ka ong, ba ka ong kumne, u la pdiang sngewbha ïa u naba baroh ki da ap khmih lynti. Phi tip kine ki briew em, ki da ap khmih lynti bha. Nga da pyrkhat ïa u Jisu te, ba ki synran te ki ong, te mynnin ka sngi phi kato ka shnong, kat kato ka kam ba la leh ruh ki khlem pdiang. Ki wan phai em, ïohi ba kine ki pdiang. Namar kynmaw beit, hadien jong ka jingïam ka jingkmen kan wan beit. Amen. Ka Baibl ka ong ka jingïam ka lah ban sah shi miet, ha ka step ka wan ka jingkmen. Amen. Phi, dei namar kata nga kwah ban ong phi kum ki shakri ki jong U Blei. Ngan ong ïa phi, wat ju sngewmong lada kata ka sngi ka khlem shym la ïaid kumba phi kwah. Namar ka don ka sngi kaba kham bha shakhmat. Amen. Ka don ka sngi kaba aïu? Kham bha shakhmat. Phin ong lang bad nga, ka don ka sngi kaba kham bha na ka bynta jong nga shakhmat. Amen. Te kita wat sahkut sah hajuh. Bad hangne u Jisu haduh la rung hangne em, ka Baibl ka ong la don uwei u briew, dkhot ba 41, uba kyrteng u Jairus. Bad une u briew em, u wan ban ïakynduh ïa u Jisu, bad u dei ruh u rangbah jong ki synagog, uba u dei u nongsynshar ha kata ka synagog, ne u nongpynïaid. Marsien wan u Jisu em, kine kiwei ki pdiang sngewbha, hynrei une em, u leit dem ha ki kjat jong u Jisu. Namar ka don ei ei kaba jia bad u. Bad kata ka dei, phin da pule shuh shuh dkhot 42, phin shem hangto, namar ka don kata ka khun marwei ka jong u kaba 12 snem em, ka kyrta, ka don ha kata ka jingpang ba la jan ïap. Jingpang ba aïu? La jan ïap. Phi, kumno ngi ithuh ki briew la jan ïap? Don hangne phi ithuh ine i briew la jan leit? Ki ju ong ïa kane ka bynta, nga ruh nga la lap hi bun sien, ka don kato ka jingsngewkhor kaba kham pher. Ki ong da la sngewkhor kumto ka mut la lei. Shu ap noh. Ki don kita ki bynta ki ju ong, kita ki riew rangbah ki ju ong mo. Bad nga tharai une u kpa em, u lah ban ïohi ïa ka khun bad ïa kata ka jingïap. Dei namar kata u wan bad u ong, nga don ka khun kaba marwei, kaba 12 snem, kaba la jan ïap ha ka dkhot kaba 42. Nga lyngngoh, shu pyrkhat ma phi, lada don kiba ïeit kiba thoiñ jong phi ki don ba ha ka jaka ba la jan ïap, phin don bad ki ne phin ïeh ban leit mane ïa u Jisu ne? Phin leh kumno? Ka jingkylli ka dei kaba khraw ha kane. Phin ïeh ne phin leit mane ne? Shu mynta don ba pang ha ïing phi, shi Blei, phi ong, shong ha ïing mei, ngan leit jingïaseng. Phin ong kumta tharai? Nga lyngngoh ïa une u briew, u dei u rangbah jong ka synagog, ne u nongsynshar jong ka synagog. U ïeh ïa ka khun ha kata ka jingpang ïap. Bad u wan ban dem ha ki kjat. Kynmaw beit, ka jingdem ha ka kjat ka pyni, haba phi pule ba Baibl ong ba dem ha ki kjat, ka pyni beit, ka thew beit ïa ka jingmane. U wan ïa ka ban mane. Teng teng ngi shu ai daw ba ngam lah ban leit jingïaseng namar kata, kata, kata. Nga tharai une lei u don bha ka daw. Hynrei u khlem sangeh ïa ka jingmane. Kynmaw, wat ai daw na ka bynta ka jingmane. Namar U Trai u khmih, lada ngi ong, Trai mem tip, Trai kat kata nga ïaid. U la ju ong, me khlem pule ka ktien jong nga ïa u Jairus. Peit hangne une u Jairus u leit bad u dem ha ki kjat. Ha kine ki sngi lem ngi bun palat ka daw. Nga khlem ïohthiah baroh shi miet, dei kata ngam lah wan jingïaseng. Hynrei ym dei ba khlem ïohthiah, la peit football baroh shi miet, sa jan jingïaseng, Blei lem no lah wan jingïaseng. Teng teng la don ïa kata te ka daw. Nga lyngngoh une u kpa u ïeh ïa ka khun. Namar nga ong phi mynne, wat sahkut hajuh. U la lah ban shong, to da shong hangto un leh aïu? La im tharai. Un da shong sah jan ki khun. Ni khun, ni, ni. La jem tharai. U leh aïu? Ong u wan sha ka jingmane. Namar u tip ka don ka bor ha ka jingmane. Amen. Ym tang ban ba ma u u ïoh mad jingkyrkhu, hynrei u thikna ba ka khun ïoh jingpynkhiah. Hadien jong kata, ka Baibl ka ong, kaba jan ïap, hynrei katba u dang leit, kita ki paidbah ki la ïa kyntur lang ïa u. Te nga kwah ban batai ha kane ka por. Pyrkhat ngap, kumba mynne nga la ai phi ka background. U Jisu u dang wan na kane ka shnong Gadara, u dang ki briew kim pdiang, u wan sha ka ïing, ki briew ki la ïa ap lypa, ki pdiang sngewbha, u wan une u Jairus, bad u dem ha ki kjat jong u Jisu, u ïakren bad u Jisu, u Jisu u mih noh. Shu pyrkhat ma phi, phi wan sha ka jingïaseng. Nga wan shane, phi la ïohi ïa nga, oh, la kmen pastor, i mut kren, nga kynduh ïa phi, nga ïohi ïa phi. Don mut mynta itei ne mano mano wan kren ïa nga ha shkor, nga pat nga mih noh. Phi leh kumno? La sah beit re phi sia. Oi, kumno ini dang shu wan i la mih noh. Pyrkhat ïa kata ka, nga ong phi teng teng haba ngi pule Baibl em ngi hap ban bud dur kum kato ka por. Pyrkhat u Jisu tharai ha ka ïing jong u Jisu baroh namar kynmaw nga kwah khyndiat ngan batai shaphang u Jisu. Ïa u Jisu la kha ha Bethlehem. Na Bethlehem, ha ka por ba u dang rit, u la leit sha Egypt. Namar u Herod u kwah ban pynïap. Haduh ba un da ïap, nga lah ban ong phi ka jinglong khynnah ka jong u kham bun ka la long hapoh ri Egypt. Na ri Egypt u wan sha Nazareth ban sah. Dei kata ngi ong u Jisu ba na aïu? Ba na Nazareth. Hynrei ynda ba u sdang pat ïa ka ministry ka jong u ne ka jingshakri ka jong u ha ka kyrtah kaba 30 snem, u ïehnoh ïa ka Nazareth. Dei kata u leit phai sha ka shnong la jong, ki shnong jong ki pynïang. U ïehnoh bad u wan ban sah bad ki synran ka jong u ha kata kaba jaka kaba khot Capernaum. Okay? Ka Capernaum. Bad kata ka don hajan Galilea. Bad hangne u Jisu u wan hangta. Bad nangta u mih noh. Bad ngam tip ka ïing jong u Jisu sha khang tala ne em. Namar ki paidbah ki la ïa ap lypa. Ki ïoh, ki paidbah ki la ïa ap lypa hangta. Bad u Jisu u wan, ïohi ki paidbah, ki paidbah ki pdiang sngewbha, da sngewtynnat bha ka da ong hangne ki ong ba ki da pdiang sngewbha ïa u bad ki da khmih lynti kein ïa u. Ki da pdiang, ki da ap khmih lynti na u baroh, ki da ngap ba u Jisu un ong ei ei, un kren ei ei, un duwai, un leh ei ei. Hynrei wan kren une u nongsynshar jong ka synagog ïa u, u mih noh bad leit noh. Kulmar. Pyrkhat ne paidbah te phi, snei ne ym snei ne paidbah. Paidbah dang ap sah U Jisu, baroh kin ong, lano un wan. Shu ong ha kato ka por kim da don baje ba deng kumne. Ki peit beit da ka sngi kumno ba ka ïaid. Lano un wan, u wan, u tharai, baroh ki paidbah ki pdiang sngewbha ïa u, u la rkhie ei, mo, u la ong tharai, long ka jingsuk ïa phi baroh, u wan une u Jairus u kren, u mih noh. Kulmar ne em? Kulmar ne em paidbah? Shu pyrkhat ma phi lada nga ruh nga wan kumto em phin ong, oi, la kut jingïaseng. Pastor la mih. Kata te ka dei kaba eh. Balei pastor la mih? Nga kynmaw mynshuwa, ha kiti kum khynnah samla ba nang shakri ïa U Trai, ngan ong ïa phi, nga kynmaw. Shu don beit tai pastor, ngan ong ïa phi. Nga kynmaw ha kata ka sngi nga dei ban long chairman ban ïalam ïa ka jingïaseng. Te nga ïalam ïa kata ka jingïaseng. Jingïaseng ka ju sdang 11 baje, te kumno kumno ruh la ïeng kren, 12 spah, 12 shiteng la ïeng kren. Nga la ap, la peit 12 spah, nga peit sa jingkhang namar chairman barabor lada pat wan nongkren kulmar phi. Nga la peit. Te nga dang leh kumne ïa kiba ïalam praise worship, dang ïalam, pat wan pastor. 12 shiteng, peit biang mih khnang khyndiat shabar lei peit, ïoh kumno ruh kumno. Ka por lem don phone hi ruh. Don tang ka phone ïing, ym don mobile ba ngan phone ba ngan kylli, shaei pastor don, kum por mynta te suk ban ïa phone, dei kata suk ruh ban thok. Dei ne em dei? Hai phi don, nga sa kut block. Nga ba kumta teng teng, shawei dang don ruh. Bad kumta nga la peit. 1 baje duna. 1 baje la, 1 baje. Nga ong nga tate pastor man shuh. Tip, na u chairman ka la nongkren. Khlem pynkhreh ei ei, hynrei U Trai u ong ba me ïeng, nga kren, nga sngewthuh ba U Trai u kren, nga la kren kumba shi kynta shiteng, la wai ka jingïaseng. Pastor khlem wan. Bad ynda la jan miet nga ïakynduh ïa i pastor, nga ong phi la 6 baje ïakynduh, da ma don seng ïing ruh nga ïakynduh hangta. Oh, ïa i pastor, jah mynne phi dei kren ma phi ruh. Mynsiem U Trai u ïalam ïa nga ha kata ka ïing. Nga leit duwai, ngam tip nga syllok, nga syllok, nga la sngewbang kata ka jingsyllok, nga la klet ba nga dei kren ruh. Te nga ong nga, phi de pastor da nud. Ïa ong em, nga la tip phi don ma phi. Phi tip, nga ruh nga shu rkhie re, ha kato ka por 1 baje em nga tip tang ma nga katno jingpur syep. Namar ba khlem wan. Balei nga la ap khmih lynti bad kam long. Nga tharai kine sha ruh em, ki la ap khmih lynti. Kaei kaei kaba khraw na U Jisu. Hynrei U Jisu u wan, u wan une u nongsynshar jong ka synagog u leit noh bad u. Da dei ka por mynta ki la ong beit kumne. U Jisu u leit beit teng ïing riewspah. Dei ne em dei? Tang ki paidbah dei ba duk ba malu mala lei kine. Phi ïa ngi lei um sngewthuh ïa u re, phi wan uto u nongsynshar la leit. Bad mynta ruh ba bun shah kynnoh kumta na. La leit. Peit ngi pat lem noh ba kine ki paidbah. Ngin shong sah peit ïa no hangne. Dei ne em dei? Shibun mynta phi wan ym don mano mano hangne jrong, phin shong sah trai tu ju. Phin ym shong. Trai phi da i pastor la mih la kum bud lang shei i pastor i leit. Ïa leit lang. La ki bad ka Baibl ka ong kine ki paidbah ki la ïa mih lang ha kato ka jaka ban leit lang sha u Jisu leit. Bad katba ki dang ïa leit em ki kyntur ïa u Jisu. Long balei? Ki kwah te ban ong sha u leit, kwah ban tip. Dei ne em dei? Kwah ban tip. Kaba mut ki kwah ban jan Jisu ban ïohsngew ngeit. Shaei ngi leit? Ym tip shano ngin leit. Kwah hi dei kata ki kum kyntur ïa u Jisu. Bad u Jisu kham shiphang u ong, mano ba ktah ïa nga? Ong kumno pat? Mano ba ktah ïa nga? Dei hi u Petros un khluit. Katto ki briew ki dang kyntur ïa u dei na ka diang na ka mon. Shibun mynta phi leit Pyrshah. Lah khlem dei para briew. Eh? Phi leit sha ïew, teng teng la ïeng kai teng bajan ma pran ne, ban rung sha ïew, khamtam shi saja. Phim donkam ban ïaid da lade phi la poi shakhmat. Dei, ha ki jingbun paidbah. Dei ne em dei? La kyntur hi. Bad ka nga tharai kumta hi ki kam ïa namar ka Baibl ka pyndonkam ïa kane ka kyntien. Phin da peit ha kato ka jaka, ha ka dkhot kaba 42. Ki paidbah, ki la ïa kyntur lang ïa u. Ki la ïa u? Ha? Bad ym tang kata nga sngewtynnat ka ktien phareng, paidbah. Ka dang ba nang phareng, ka thoh kumno? Ïa ka kyntur ka thoh kumno? Crushing. Ka kumno? Crushing. Mut, wat ban ïuh noh ïa u Jisu te. Ki la ïuh em. Mut ban ïuh la kyntur haduh kata da klet u da hap Jisu ruh mynne lei. Phi tip ha paidbah em shait ma bad ban ur. Namar phin shah ïuh. Phin shah ïuh. Dei kata shane da la wai jingïaseng ïa shi ong. Ïaid da peit ap iwei iwei. Namar kum ur te nangne te ym long. Phi hangne ki paidbah ki la ñion ïa u haduh katta em. Bad une u Jisu u ong pat, mano ba ktah ïa nga? Shu mut phi dei synran Jisu phin ym dom re. Shu ong mynne u Jisu la khleh bit trai kham thiah bro shi miet trai. Wan riong ne kumno ne u kren. Eh? Mano ba kyntur ïa me? Mano ba ktah ïa me? Katne ki paidbah ba don. Shu mut mynta phi leit bajar, phi lymbuh ba bun phi ong pat mano ba ktah ïa nga? Kata phi mano ba bieit? Ha bieit em. Phi hangne u Jisu u ong, mano ba ktah ïa nga? Synran, nga ong phi da dei wat nga ruh synran nga la khluit te phi. Jisu, wat pynlehraiñ ïa ngi ha khmat paidbah. Dei ne ym dei? Shu ong kumno? Wat pynlehraiñ ïa ngi. Ha khmat jong no? Ha khmat paidbah. Nga shu sngewsynei bha. Teng em? Ngi sneng ki mei kpa te teng mei. Phi da riam bha mo shi miet ngi ha khmat paidbah. Wat pynlehraiñ re ïa nga. Pa, teng teng ïa ong kumta da. La khamtam eh ki da kham noh karta teng teng ka jingpyrkhat jong ki ki la klet beit. Teng teng, wat pynlehraiñ ïa nga, la sngewthuh kumta. Ngi klet noh ban kynmaw ba ngi dei ngi la pynlehraiñ katno ïa ki ha ka por ba dang rit. Ki dei mut pynphong jaiñ ngi phet beit lembeng lembeng. Ngi klet kata. Ynda la heh pat ngi sneng kylla da. Ei, wat ju pynlehraiñ. Namar balei? Teng teng. Nga pyrkhat hangne ki synran da phi. Jisu me te la pynlehraiñ me. Me ong mano ba kyntur ïa me, mano ba ktah ïa me. Katne ngut ba ktah. Bad me ong mano ba ktah. Phi, nga kwah ban ong ïa phi. Kum ki briew em, ka jingsngewthuh ka jong ngi, ka jingïohi ka jong ngi em ka long very limit. Ka long ïa u? Limit bha. Hynrei U Trai em, u ïohi kiei kiei kiba khraw kaba nga ma phi ngim ïohi. Hangne ki synran kim tip ei ei. U Jairus um tip ei ei. Ki paidbah kim tip ei ei kaei kaba jia hangne. Hynrei dei tang U Blei uba tip kaei kaba jia. Namar phin da pule hangne, phin lap shaphang kata ka briew. Kane ka briew ka ktah ïa u Jisu. Ka dei ka briew aïu? Ngan ong ïa phi, lada phi ruh phi dei na paidbah ha kato ka por mynta, ainguh ngi pule hapoh ka Baibl, ngi tip mano ba dei kane. Hynrei shu mynta ym don Baibl, ngi ruh ngin long kumne paidbah, ngim tip kaei ka jia hangne. Ngin long kum synran, ngim tip kaei ba jia. Hynrei haba ngi pule ïa kane em, ngi lah ban sngewthuh kaei kaba jia hangne. Namar ka la don kawei ka briew ka wan ktah ïa u Jisu bad ka bor ka mih na u Jisu. Nga lah ban ong ïa phi, kiba bun ki kyntur ïa U Trai. Hynrei tang kita kiba ktah ki ïoh diang ïa ka bor na U Trai. Amen. Tang kiba aïu? Kiba ktah. Kiwei ki khmih lynti ba un leh ei ei. Hynrei kane ka ong, ka khmih lynti ba ka kan leh ei ei. Ïoh don na ngi ruh ha kane ka jaka. Phi la khmih lynti te ba U Trai u leh ei ei ka jingim ka jong phi. Hynrei kane ka sngi sangeh noh ïa kata. Leh ei ei ma phi bad ha U Trai keiñ. Amen. Bad ka Baibl ka batai ha kane ka jaka ba kane ka briew em, ka ktah. Ka dei ka briew aïu? Khyndiat ngin ïa peit pat kane ka briew dei aïu. Ka Baibl phin lap ïa shaphang jong kane na Gospel Mathaios ruh, Gospel Markos ruh phin lap ïa kane. Mathaios 9, ha Markos lynnong ba 5 phin lap shaphang kane ka briew. Ka batai kane ka briew. Nyngkong duh batai ba kane dei ka briew kaba don ïa ka jingpang mihsnam. Jingpang aïu? Ong eh bad nga, jingpang mihsnam. Kaba ar, ka la pang 12 snem. Katno? 12 snem ka la pang. Kaba lai, ka la pynlut lut ïa ka jingdon ka jingem jong ka ban sha u nongsumar, hynrei ka khlem ïoh jingïarap khyndiat ruh. Kaba lai, kaba la shah jingjynjar bun ban ïoh ïa ka jingpynkhiah, ka khlem ïoh jingpynkhiah. 12 snem, katno? Kaba mut u Jisu u pat sdang ïa ka ministry, kane ka briew ka la pang. Bad ha kato ka por, ngi hap ban phai ha ka imlang ka sahlang jong kato ka por. Katkum ka imlang ka sahlang jong kato ka por, namar ki ngeit beit ïa ka Torah, ne ïa kata ka jingthoh ba u Moses u la thoh, bad katkum ka Leviticus ka la ong, lada ka briew ka don ïa kata ka jingmih snam, ka la long ka bym khuid. Okay? Ka bym khuid, ha Leviticus ka batai ïa kata. Bad katba ka dang don ïa kata ka jingpang em, kata ka briew ka long bym khuid. Bad da ong bym khuid ha kato ka por, kaba mut, lada kata ka briew ka thiah ha kata ka jingthiah, kata ka jingthiah ka kylla bym khuid, ha kata ka kamra ka long bym khuid, kaei kaei kaba ka ktah ka long bym khuid. Bad khamtam eh ha kato ka por lada phi pang kata ka dei ka rukom ïa ki kynthei ban don ïa kane na u bnai sha u bnai, hynrei lada la palat ïa kane em, kaba mut ka dei, ka la leh kaei kaei ka kam awria, dei namar kata U Blei u ai ïa kane ka jingtim. Ha kato ka imlang sahlang ki ong ïa kata. Namar balei? Namar ba ka la leh ïa kaei kaei ka kam kaba sniew. Dei namar kata ka la leh ha kaba rieh, hynrei U Blei u ai saja ïa ka. Phin da pule ha ka Testament Barim em, lada lap ïa ka kynthei, lada shu mut mynta la kynnoh ba kane ka kynthei kam soti, la ju pyndih ïa ka da kata ka um ba la pynkhleh hangta, bad la pyndih ba la tim ruh ïa ka, lada ka la dei shisha em, kan pyut ka kpoh jong ka. Phin da pule na Leviticus phin shem ïa kata ban ong ïa u, ban pyut ka kpoh jong ka. Bad nga ngeit ha kane ka jaka em, ka kpoh jong ka ka long ba pyut dei namar kata ka mih snam. Ka khlem shym la sangeh. Dei na kata ka shah kynnoh beit ba ka la dei ka briew kaba sniew. Bad ka dei ka briew em, ka long ka bymkhuid. Ban ba pang niangthohlieh ruh em, ba pang niangthohlieh, ki ong bymkhuid, bymkhuid, ki dang don ba leh isynei ba krong. Hynrei ïa kane em, ki ïapher bha. Nga ngeit lada phi tip, ha ka por jong 2020, ngam tip ïa phi, phi ïa tip em ha por ba quarantine. Teng teng ki briew em ki tieng ruh kata, ki ai bam em napoh jingkhang, shapoh. Namar tieng ïoh bit. Bad kim shim shuh wat ïa katu ka pliang ruh. Ki ai beit da katu kaba ki shu ong mynta don paper plate, ki ai beit da katu namar balei, tieng ïoh ïa u, ïoh bit ïa kata. Teng teng haba ki sumar ka jingpang AIDS, phin da peit ngan ong ïa phi, ki nurse, ki doctor ngan ong phi ki da riam bha, por ba da ai inject ki da peit bha ïoh dung kylla. Haduh katta. Namar balei, kane ka jingpang ïa bit. Bad ka long kumjuh ruh ha kato ka por, namar ong bymkhuid em, nga tip la ai bam ïa ka kumba ai ksew. Namar balei, kato ka pliang ïa ba ai ïa ka, da shim biang um long shuh, namar ka la ktah ma ka long bymkhuid. Kaba mut shu ai shu bret ïa ka. Bad kane ka briew em, kum kane ka la shah 12 snem. Ym don ei ei ruh shuh ha ka jingim ka jong ka. 12 snem ka la shah ñiew jot, ka la shah ñiew kyntait, ka la pynlut lut kiei kiei baroh, baroh ba ka ka don ba kan ïoh biang kata ka met kaba koit ba khiah, ban ïoh biang ka nam ka burom biang, kam ïoh. La kut. Hynrei ha kata ka sngi nga lyngngoh ba U Jisu u wan ïaid nangta, ka nga ngeit beit, ka la ngeit ba nga lada nga ïoh ban ktah, ka ngeit ka la ïohsngew shaphang U Jisu, ka ong lada nga ïoh ban ktah. Bad phi tip kane ka briew em, kam lah ruh ban leit phah duwai ha U Jisu ban ïathuh, Jisu nga pang mih snam 12 snem. Nga dang ong ïa phi kum pastor, nga lah ban kren ïa phi ha kane ka por, ki kynthei ba bun teng teng kim nud ban wan sha u pastor ban ong pastor duwai, ki shu ong beit pastor duwai nga pang, nga tlot ka met, nga khrew. Kin ong ïa kata, hynrei kin ym ïathuh balei kaei kata ka jingpang namar sngewlehraiñ. Ha kane ka juk kaba 21, kane ka spah kaba 21, ngi ong mo, 21st century. Ngi ïa don ruh em, ngim nud ban ïathuh lut ïa kata ka jingpang ka jong ngi. Namar da ïathuh em, sngewlehraiñ. Dei kata shu ong beit, duwai pastor, mynta jong nga ka don ka jingsuh. Hynrei kam dei kata, ka don kata ka jingpang, phim nud ban ïathuh. Ha kato ka por lei mynshuwa lei em, ym long ruh ban ïathuh ïa kata, khamtam U Jisu uba samla briew. Yn ïathuh kumno, Jisu nga don ïa ka jingpang mih snam. Ym lah te ïa kata. Dei kata nga ainguh ha ka ktien ka jong U Blei, ka da thoh shaphang jong kane em, ba ngin pyndykut ïa kata ka jinglehraiñ, ngin wan ha khmat ka jong U Blei kumba ngi long keiñ. Amen. Bad kane ka briew ka pyni ïa kata ka lynti, teng teng ngim nud ban ïathuh ïa ki briew, hynrei to ktah ïa U Blei, U Blei u la da tip lypa ïa kata. Amen. Namar ki don ki bynta ha ka jingim jong ngi em, phim nud te ban ïathuh ino ino ruh. Namar da ïathuh em, tip itai i briew in tharai kumno, yn sngew kumno. Ba ngan ong ïa phi, tang, phin da phai tang 20, 30 snem mynshuwa ruh, kane ka dei kawei, kaei kaei bym ju long ban ïathuh ino ino. Kam long kum kane ka por ba mynta. Kam long open minded khyndiat. Ngi kham ïathuh ïa kiei kiei baroh. Mynshuwa ym ïathuh ïa kane. Kane ka briew kam long te ban leit. Bad nga ngeit kata kaba ka leit shaphah sumar em, kam leit sha kita ki briew jong la jong, ka leit sha kiwei pat ki briew. Ïa ka ban ïoh jingsumar. Namar lada ka leit ha ki para Jiw kam long ïa kata. Ki don ba ong ïa kane ka bynta, ngam lah ban ong thikna, ki shu thoh ba kane ka briew ka dei ka nong Samaria, ka dei marsiteng. Dei namar kata kane ka don kumta ki jingpang, ki kheiñ kumta. Bad kane ka briew ha kane ka jaka ka don ïa kata. Bad nga bad ma phi namar ba ngi pule ngi tip. Hynrei ha kato ka por em, ki paidbah kim tip, lada tip em, ki la kyrdem ïa ka hangto. Lada tip, Kane ka briew ka dei mano em, la kyrdem ïa ka hangto. Namar balei? Ka la dei ïa kiba bun ma ka, trai parwan, ktah ïa u Jisu. Mut baroh baroh kiba ïadei bad ka ki kylla long bymkhuid. Ki kylla long ïa u bymkhuid. Bad khamtam eh ka ktah ïa u Jisu. Ka ong te i rmiang jaiñ, ka ma ong i rmiang jaiñ em, i dei tu tap mo phi phong tu i ksai ba mih. I dei tang ita. Ka leit ktah. Bad haba ka ktah, ka bor ka tuid ha ka jingim ka jong ka. Nga kwah ban ong, khlem ka bor jong U Trai, ym lah ban jia ei ei ruh em. Wat long tang ki Khristan khlem ka bor, da thrang ïa ka bor. Amen. Dei kata u Jisu u ong ki synran, u la pyrsad ïa ki Mynsiem Bakhuid, hynrei u ong ap ha ka kamra bahaneng haduh phin da ïoh diang ïa ka bor. Ïoh diang ïa u? Ïa ka bor. Namar lada ngim pat ïoh diang ïa ka bor, wat kwah ban shakri. Wat kwah. Kane ka briew em, pyrkhat katne ngut ki leit, ki khlem ïoh pdiang ïa kata ka bor. Kane ka briew em, ka ïoh pdiang kata ka bor. Bad kata ka bor em, ka pynkhiah ïa kata ka met ka jong ka. Balei ka ïoh khiah? Phi tip ka daw balei? Ka khlem shong sah hajuh. 12 snem hajuh. Hynrei ha kata ka sngi, ka ong ngan leit sha u Jisu. Ngan leit shano? Sha u Jisu. Phi tip ba bun bah na ngi em, don kiba la pynmong ïa ngi dang khynnah, ngi sahkut sah ha itu i jingmong. Ngi sahkut sah ha itu i jingïashem jong ngi kaba mynshuwa. Bad ngim leit shuh shakhmat. Ka kyrta ka dang ïaid, hynrei ka jingpyrkhat ka sahkut hajuh. Dei namar kata mynta ka khlaiñ bha kane ba ong ka depression, ka anxiety, ka daw balei dang sahkut hajuh. Ka don ki jingjia, ym lait na kata. Ym lait na kata. Bad kane ka pynlong kaba eh. Bad kane ka briew lei, ka shah kynnoh. Ka shah kaei? Shah kynnoh. Long thik kumta ki don ki arngut ki khun. Mo jong uta u briew. Don arngut ki khun shynrang. Bad kita ki arngut ki khun shynrang em, da jia ei ei ruh ha ïing, da jia ei ei para marjan em, ki shah kynnoh beit ma ki. Ha skul ruh da jia ei ei em, shah kynnoh beit ma ki. Da long ei ei ruh shah kynnoh beit. Ki leh khlem leh shah kynnoh ma ki. Ba ki kmie ki kpa la thait. Ha kawei ka sngi ki khot ïa u pastor, pastor wan syllok ïa kine ki khun shynrang jong nga arngut. Hi, namar kine ki khun jong nga ki ïa pynlehraiñ ïa nga. Ki leh beit ïa ka kam bym dei suda, baroh ki kynnoh lut. Bad u pastor u wan bad u ong kumne ïa, haba u ïa ïohi ita, u khot ïa uta u para shuwa. U hynmen u ong ngan ïa shong marwei marwei. U hynmen shong kawei kamra ma u shong hangta. Pastor u ong, me long kumno? U ong nga biang. Khamtam shong jan pastor pynrit hi ïa lade namar ka kmie ka la ong ba me la shong, la nang ban shong. Hadien jong kata, sa shiphang pastor u kylli, me tip u Jisu don haei? U peit kumne u pastor. Kaei pastor phi kylli? U ong me tip u Jisu don haei? U ong ap mo pastor khyndiat. U mih wut na kamra sha kawei kamra. Bah, phi buh shano u Jisu? To bah, balei me? Pastor kynnoh ïa ngi. U ong phi tip haei u Jisu don? Phi une em u shim beit kumjuh. U pastor mut syllok, phi tip u Jisu u don ha phi te? Une u leit kylli. Namar balei? La ju shah kynnoh ma. Teng teng em da la shah kynnoh than em, wat ka bym leh ruh em, phi pdiang la ka pdiang, hooid nga la leh. Nga ngeit kane ka briew ruh em ka la shah kynnoh bha te. Namar kane ka jingpang ka jong ka. La shah kynnoh bha. Teng teng ngan ong ïa phi, phi ruh ïoh, phi la ïaid lang bha kata te ka jingshah kynnoh, da long ei ei ruh em shah kynnoh beit. Ha skul tharai mynshwa por balei hala kiwei ïa phi beit, ei stand up phi, phi hala. Phi dang shu mut ban kren la shah bat noh. Kiti kiwei te ki la bun ïa, ki kham shah bat. Shah kynnoh. Bad hangne, kane ka briew ruh. Hynrei kane ka briew ka shim ïa ka rai ka ong ngan mih noh nangne. La kut te, ym don ei ei shuh. Bad phi tip por ba ka rai ma ka, mynne nga pynplie phi da ka ktien phareng ha ka dkhot kaba 42 ka ong ba, wat ïa u Jisu ki la mut ïuh roit te. Pyrkhat phi kane ka briew lei, kam risk ïa ka jingim la jong. Ha? Lada ïa u Jisu uba dang ïaid, uba dang khlaiñ ruh ki mut ïuh. Kane ka briew lei nga tharai ka par. Ka aïu? Ka par. Ka risk ïa ka jingim la jong. Kynmaw bha kane kawei. Lymda phi kheiñ duh ïa lade namar U Trai, phim lah ban bud ïa U Trai. Amen. Peit u Jairus u kheiñ duh ïa la jong ka khun ban bud ïa no? Ïa U Jisu ban wan mane. Kynmaw bha nga shu ong ka jingmane em, ka dawa ïa ka jingkheiñ duh. Amen. Ka dawa ïa kaei? Wat haba phi rwai ruh em. Peit ba lada phim kheiñ duh em lah re. Wat ban rah ka kti em tang shi minit ruh thait te phi. Hynrei ka jingmane ka pyni ïa ka surrender ka jong ngi baroh, ka jingaiti ka jong ngi lut. Ka jingïaroh, ka jingshad, ka pyni ba ngi kmen ban don ha ka jingdon ryngkat jong U Trai. Ngi shu ong hi, ka jingkmen ha U Trai long ka bor, hynrei teng teng ngim nud te ban shad ruh. Kmen kumno, don hi u briew ba kmen ba sa tlop beit kumne. Don te phi. Ban kmen te hap pyni bniat te phi. Dei ne em? Hap pyni bniat. Hynrei teng teng em ngi shu ong. Nga pyrkhat ïa kane ka briew ka rang te, kumno ka rang nga Trai. Ha kane ka sngi ngan mih noh na kane ka kamra ba ngan ktah ïa U Jisu. Bad ka ngeit ruh ba kan ktah te ïa U Jisu. Ka aïu? Ka ngeit ruh ban ktah ïa U Jisu. Ngan batai ïa phi mynshem, ar snem mynshuwa. I don te ki bangeit nangta napoh Jongsha. Ngi khot duh ïa i. I khun jong i pang jur bha. Tang shu kha hi nangta napoh PHC Jongsha, ki phah noh sha Lawmali. Te ki leit ïalam te khyllung sha Lawmali. Ki poi da miet 3 baje ki ong ngim lah shane, ki rah sha NEIGRIHMS, poi sha NEIGRIHMS. Te ba ha kato ka por dang test COVID. Nga dang bakla de 2022 kata, ki dang ïa test COVID ha kato ka por. 21 kan trai kito. Te test COVID, ki ong beit ngi hap ban test COVID, lada dei COVID kumta ter ter la batai ïa mi tai ki mei shu ong beit. La biang. Leit noh. Te ki doktor ki ong pat. Lada phim ïohi, jia ei khyllung ngim lah ban bah khlieh hapoh NEIGRIHMS ruh ki ong. Ïa kata ki ong ngim lah ban bah khlieh ïa kata. Phi mih ym lei lei. I ong em ngan mih noh. I mih. Nga kynmaw ka dei ka sngi U Blei hangta. Trai dang 6 baje ei. Nga sngewthuh, nga la khie ta ka por, nga sngewthuh don ba, don briew hapoh gate. Te nga mih shabar, nga peit, ri ini don, i wanlam te i khun. Phi wan ei? I ong nga wan hospital, pastor. Nga wan hospital, te kumno pa phi poi shane pat nga ong. Phi wan leh aïu? I ong ba na hospital i la batai ïa nga kumta. Hynrei pastor nga ngeit, la duwai em ini khun nga in im beit. Namar i la duna bha ïa ka oxygen jong itai khyllung. Hapoh hospital ki ong. Dei kata ngin ïa test ïa kata. Nga kynmaw ba kata ka jingngeit jong kata ka kmie te i bat beit kumne i khun. Bad kam dei eh, ka dei kane bnai October nga kynmaw, namar i kha 1 tarik. I wanrah beit kumne. I ong kumne nga pastor duwai. Phi tip, nga duwai. Lada duwai i ong nga leit noh. Ong nga shong disa em nga leit noh, i ong nga ngeit ba i khun jong nga i la jem. Bad ngam lah ban mutdur ka kmie. Nang step shu wan beit, shu ong duwai leit noh. Bad, phi tip, nga ïohi pat ïa ka kam ba ka jong U Trai. Ba itai khyllung haduh mynta i im. Namar balei, ka kmie ka ngeit. Wan ïalam, ngam ong phi, nga duwai ma nga ba ka jia kam ba. Hynrei ngan ong phi ka kam ba ka jia em, namar ba ka kmie ka ngeit. Phi tip u lok u la dom ha, namar u lok nyngkong um sngewtynnat than re nga. U la dom ha, ba kane ka lok jong nga ka leh bieit kumno. Hynrei um nud ban ong ei ei. Ka lok. Wallam, bad shisha nga ïohi ka jingngeit jong ka kmie. Ba kumno ïoh khiah. Bad nga lah ban ong ruh ïa phi ïa kine, kane ka briew ka jingngeit ka jong ka. Ba kan ym shong sah hajuh. Baroh ki khmih lynti na U Trai hangne ka jaka. U Trai u la klet kaei kaba jia mynnin. U dang leit sha ïing Jairus. Hynrei u ong, don ba ktah ïa nga. Bad phi tip sngewphylla hangne. U Jisu hangne ka jaka em, u pynïeng ïa ki paidbah baroh na ka bynta kane ka briew. Na ka bynta ka jong phi, lada U Trai u donkam ban pynsangeh ïa ka pyrthei ruh, un pynsangeh. Amen. Ngi la pule ïa kata ha ka por jong u Joshua, u pynsangeh te ïa ka sngi. Ha ka por jong u Isaïah, phi peit hangne ki paidbah baroh ki dang ïaleit, u Jisu haba u ïeng, baroh ïeng. Nga kwah ban ong ïa phi, balei ïeng? Namar kane ka briew. Namar jong no? Namar kane ka briew kaba la ktah ïa U Trai da ka jingngeit. Wat kita ki synran kim lah ban sngewthuh, ki paidbah kim lah ban sngewthuh. Hynrei u Jisu u ap ïa kata ka briew. Phi tip, hadien jong kata, ktien jong U Blei, Jisu u ong don ba ktah ïa nga. Kane ka briew ka dep ktah em, ka la ïoh khiah, ka la ïoh kata ka bor. Ka mut rieh noh ïa lade. Hynrei u Jisu u ong don ba ktah ïa nga. Namar ba u Jisu u la pynsangeh lut ïa kiei kiei baroh. Kane ka briew kam lah ban rieh shuh. Bad kam lah shuh ban rieh em, ka mih sha khmat, ka ong, nga la ktah ïa me. Namar balei? Namar u Jisu u la pynsangeh lut. Kynmaw beit, halor jong ka diengphna, ka Baibl ka batai ba ka pyrthei ka kylla. Namar wat mynsngi 3 baje ka kylla long dum. Haba U Blei u leh kiei kiei, u pynsangeh lut. Kata ka dei ka bor, dei namar kata nga shu ong, ong phi wat ju tieng ïa kiei kiei, nga sngewtynnat bha, nga shu sngewtynnat bha kane ka dkhot na ka Salm 58. To ngin ïa phai lang bad nga, phi don ïa ka Baibl phi lah ban peit. Salm 58. Ka dkhot kaba 5 kaba ong kumne. To ngan pule dkhot ba, naduh dkhot ba 3. Ki bymman ki ïa bakla, ki ïa bakla naduh ka kpoh. Ki ïa sakma la dang kha ïa ki. Ki da ïa kren lamler. Ka bih jong ki kum ka bih u bseiñ. Ki long kum u seiñ kyllut uba set ïa la ki shkor. U bym sngap jingsawa u nongai myntor, la stad katno katno ka jingai myntor. Tip hangne, kane ka batai kaei kaei hangne. Kren ki briew kren sniew ïa phi. Nga ngeit baroh phin rah kti hangne. Naduh ba dang samla, naduh ki longkmie ki longkpa, phin rah ïa ka kti. Namar don beit kiba ïathuh khana sniew ïa phi. Phi mynjur em bad nga ïa kata te? Mynjur ne em? Don beit ni itu em mynta wan jingïaseng shuwa, jingïaseng shuwa itu, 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 itu. Dei ne em dei? Itu wi kumta. He? Ba bun ba hangne. Bad ka Baibl ka pyndonkam ïa kita ki kyntien jong ki bymman ba ki kren, ka long ka bih. Kum kaei? Ka bih. Bad hangne ngan ong ïa phi. Ka Baibl ka ong ruh, wat lada kita ki ai myntor ïa phi. Ngi lei Khasi tieng bha te. Te leit dih sha dukan jong no ruh. Peit bha mo. Dei em, da thngan katba thngan ruh da poi tu kdang phi. Dei em? Hynrei nga sngewtynnat pule na ka ktien jong U Blei ka ong, wat lada ka myntor ka khlaiñ katno katno, stad katno katno, ka lah ban ktah ïa ngi? Eh? Kam lah ta. Phi tip ka jingkren jong ki briew katno ba katno ba kren sniew ruh em, kan ym lah ban ktah lada phi tip ïa U Blei ba im. Amen. Hangne ka jaka em, nga ngeit kane ka briew kata ka jingkren jong ki briew em la long ka bih da ka jingim. Kynmaw beit, teng teng ka thylliej jong ngi ba ngi kren em ïa ki briew ki kren sniew em long kumba ngi ai bih ïa ki. Ngi ai bih ïa ki. Kiba bun bah ki mong namar ka ktien. Ka long ktien bih. Hynrei ïa ki bangeit em, wat lada stad katno katno ban ai ktien. Nga shu ong kane. Lada nga kwah ban kren ïa kaba bha, ta shu mynta nga kwah ban kren bha ïa i Tyngshaiñ hangne i don em. Ngan ïathuh khana shaphang Tyngshaiñ te. Ba i trei kumta, i leh kumta, kumta, phi sha phin leh em ne. Ngan shu ong beit, hei, nga don ei ei ban ïathuh shaphang Tyngshaiñ. Ym don ba tip. Nga ngeit phin pynïeng shkor lut baroh. Kei, kei. Dei re uta. Ïathuh ba bha 100 tylli em. Shu ong beit, phim tip ngan sa ïathuh. Teng teng nga shu ïohi bha kumta. Shu phone te. Ei kumta ta phi tip. Ei ngan sa ïathuh. Ita i sa phone sa shiphang. Ïathuh. Ong nga ap da lai kynduk. Nga ban ïathuh. Shu long kata ka jinglong. Dei ne em dei? Ïathuh khana ba bha na ïoh thiah te phi. Ïathuh khana lorni bro shimir ïoh thiah te phi. Mar phi tip kiba bun bha ki ïathuh khana lorni shaphang jong nga bad jong phi. Hynrei tip ïa kane kawei, ba kano kano ka myntor, ba nga shu ong kiba ki kren em don bor u thylliej. Ka jingïap bad ka jingim ka Baibl ka ong. Ki don ïa ka bor, hynrei kan ym trei kata ka bor halor ka jingim jong ngi. Namar kano kano ka myntor kan ym trei ha ka jingim, kano kano ka shuar kan ym trei ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ka Baibl ka kren ha kane ka jaka. Phi da pule kitab Daniel lynnong ba 2, phin ïohi kiei kiei ki don kita ki nongleh byrtong hangto. Phin lap bha. Ngan ym leit ban hikai ha kane ka sngi shaphang kita ki bor ksuid. Kumno ba ki treikam ha ka Daniel lynnong kaba 2 ka da batai ki don bor aïu aïu hangto. Bad hynrei ngan ym kren ïa kata ha kane ka por. Hynrei nga ong phi kan ym treikam ha ka jingim jong ngi. Kan ym aïu? Kan ym treikam. Namar balei? Nga ïohi kane ka briew. 12 snem ka la sahkut hajuh. Ka mih. Ka leh aïu? Ka mih. Balei ka ïoh ban mih ruh em? Pyrkhat ma phi to, hangne paidbah phi lah ban sngewthuh. Phi lah ban sngewthuh ba u Jisu u ïeng namar kane ka briew. U Jairus u leh aïu? Ha? Ka khun ka don hei? Ha ICU por ba u wan. Lada dei por mynta u don hei? Ha ICU por ba u wan. Ngan ong ïa phi ngi dei teng teng leit duwai ICU ki don ki phi bym ju dei buh kti ruh ngi buh kti hadien step la ïap. Don bong don sibling ngan ong pastor phi duwai buh kti, ong yes nga buh nga duwai buh kti. Kitu dei jipang ba ïa bit pastor ong nga aw ym lei lei. Ka snam U Trai ka tap. Amen. Nga la ïohi shisha ïa ka kambah ka jong U Trai ba kumno ka snam jong U Trai ka tap kein. Ki la ki babun babun bah ki bynta ba la dei ban kut. Hynrei phi tip shisien ngan ïathuh ïa phi ngi dei ngi leit shapoh Kongthong ngi don ïa ka jingshakri shathie. Ngi don lang Pastor Richard ïa ngi don phi tip shi kali em nga dei ban ïap to ka sngi. Namar kata ka trok ka tur beit nga ïohi sha u angel jong U Blei kumno ba u thap ïa ka trok shathie sharum. Kane kaba wan beit kumne nga la pynïang beit kali nga la shu ong phi tip ym nang ban ha kato ka por em shu peit beit kumne to phi. Ka don ka jingjia em phim nang ban leh nga la shu pynïang beit kali nga la ïohi beit kane ka trok kan wan beit dam. Hynrei nga shu ïohi beit kane ka trok nangto shu ïang beit shathie. Nga ong beit Trai lada ym dei u angel te ïa ka trok to briew to ym lah ban pynkynriah. Nga ïohi kita namar balei nga ong ïa phi em namar shisien ba phi shakri ïa U Blei. Kano kano ka bor kan ym lah ban ktah ïa phi. Amen. Bad hangne ka jaka nga pyrkhat pat ïa une u Jairus tang sngewsynei bha. Baroh la ïeng lut biang kein ba kyrkieh duh dei Jairus te ban poi. Lano ban ïalam ïa u Jisu. Kynmaw ba ambulance em ka da ïaid kam ju ïaid jai jai re. Kam ju sahkut re poh block ka ïaid kumno. Ka pynpah beit so mano mano ba don ka pynpah namar ka donkam ban poi kloi. U Jairus u don u long thik poh ambulance te phi ïeng to. Jisu ïa noh wut wut, ïa noh wut wut, ïa noh wut wut Jisu u ïeng. Mano ba ktah? Mano ba ktah? Phin leh kumno phi tharai? Ha? Phin leh kumno phi? Kulmar em? Pyrkhat ma phi u Jairus ha kane ka jaka re u ïeng beit. Bad phi tip. U Jairus ha kane ka jaka em. U kylla long ka jingkyrkhu ïa kane ka briew. U kylla long ïa u. Lada ym dei Jairus u Jisu tharai un mih na ïing. U la shong beit bad kito ki paidbah ha ïing. Hynrei u mih na ïing. Bad ban leit. Bad sngewphylla ka kambah ka khlem jia ha ka ïing jong Jisu. Ka kambah ka jia man ha surok ba u ïaid. Dei kata. Kynmaw haba phi shakri ïa U Blei em, U Blei u don ha baroh jaka ban leh ka kambah mynta jong phi. Ha office ba phi phi trei, ha ki skul ki college kaba phi phi pule, ha ka kam kaba phi phi don, U Trai u don ïa ka ban leh ïa ka kambah. La katno sien u la ïada ïa phi na ka jingmynsaw, u la ïada ïa phi nangta em. Teng teng phi, teng teng haba pat tip ïa U Blei ruh u nga don bok. Hynrei kam dei, dei namar ba U Trai u ïeit ïa phi, u ïada. Wat lada phim pat ithuh ïa u. Dei namar ta ha kane ka lynti em, kane ka lynti ba bun bah ki briew ki la ju ïa ïaid nangta pat ju jia ei. Hynrei ha kane ka sngi kane ka briew em, ka pyn traffic jam syndon ïa kata ki, ïa kita ki briew. Pynïeng syndon ïa no. Ïa kita ki briew. Peit bha mynta ha nongbah jong ngi dei trak kali ruh ïa peit kumne. Um don por ban ïa u. Kham mynsaw re em, ym lei lei to leit noh. Ngim don por ban da, ne em. Khamtam por mynstep dei trak lei u te tu khyndiat ïa noh. Namar baroh ïa sahkut block. Nga pyrkhat hangne baroh la sahkut block te peit bha. Namar U Jisu u ong, don ba ktah ïa nga. U ïeng, Petros dei u ong, Trai me la kren bieit katne ki briew ki wan kyntur ïa me. Trai u ong, bad kane ka briew, ka Baibl ka batai kam lah ban rieh, ka wan paw shakhmat. Bad ka ong nga la ktah. Kynmaw ba, ba bun ngi kwah kam bah. Hynrei ba bun pat ngim phla ba ngi la dep ïoh kam bah. Bun bah ngi kwah aïu? Kam bah. Da la ïoh kam bah ngi phla pat. Ha? Ngi phla pat. Ngim ju phla. Ngi ïoh diang ïa ka bor, ngi leh aïu ïa ka bor? Ngi pynsahkut noh tang ha lade. Kane ka briew ka la ïoh khiah, ka la rieh ïa lade. Kynmaw beit, haba U Trai u pynkup bor ïa phi em, u kwah ba phin mih pat sha ki paidbah ban phla ïa kata ka bor. Amen. Lada U Trai u pynkhiah ïa phi em, u kwah ba phin mih, ba phin phla ïa kata. Amen. Lada phi phla, kiwei ruh ki ïoh mad lang ïa kata ka kam bah. Namar balei? Hangne nga ïohi ba ki paidbah kaei ba ki khmih lynti em, ki ap ïa u Jisu ka khlem ïa u. Haba ki ïaid lang bad u Jisu em, ki ïohi ïa kata. Namar ka Baibl ka ong, wat ki paidbah ki ainguh ïa u Trai. Ki leh ïa u, ki ainguh ïa U Blei namar jong kane. Ki leh ïa u, ki ainguh ïa u. Namar balei? Ïa kaei kaba la jia. Phi tip, phim tip ïa kaei kaba u Trai u la leh ïa phi, ka lah ban long ka jingkyrkhu ïa kiba bun namar jong phi. Amen. Dei kata, wat pat sahkut ïa kata kaei kaba u Trai u ai ïa phi, wat sahkut sah ha ita ba la ïoh ha i juh. Hynrei phla ïa kata, phin ïohi ïa ka kam ba. Nga shu ong bha, barabor khamtam eh kito kiba ïoh jingpynkhiah na kato ka jingpang khiring, kynmaw phla. Lada phim phla em ka wan biang. Phi phla em, phi pynrem ïa kato ka jingpang khibhur. Phi pynrem ïa kato ka jingpang khisnem, namar phi ong, Trai, me la dep leh ïa nga ka kam ba. Amen. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, hadien jong kata, u Jisu u leit sha ka ïing jong Jairus. Bad sha ïing Jairus em phla pat. U leh kumno phi tip? U pynsangeh lut ïa ki paidbah. U weng ïa ki paidbah nangta. Bad u rung tang ma u, bad lai ngut ki synran, bad ki kmie ki kpa. Ka khynnah ka la ïap, Trai u kyrsiew ïa ka, ka im biang. Nga kwah ban ong ïa phi, ka don ka jaka ba phi dei ban ïaid bad paidbah, ka don ka jaka phi dei ban long marwei tang bad u Trai. Amen. Amen. Ka don ka jaka kaba phi hap ban long marwei, ban ong, A Trai, nga kwah ban sngap na me. Nga lyngngoh hangne u Jisu u pynsangeh lut ïa kita ki paidbah. Bad u leit sha ïing Jairus. Bad u ïohi ïa ka kam ba. Wat kane ka khun jong Jairus ba la ïap im biang. La ïohi ba la ïap te. Ba la ïap. Ki nongïam ki dang ïam. U beh shabar, ki la rkhie ba u Jisu u ong ban dang im. Hynrei ka Baibl ka batai, Jisu haba u rung, u ong ïa ka khynnah, khie. Ba kane ka khynnah ka khie, ka namar u Jisu u ong, kane ka khynnah ka ïohthiah, kam dei ba ïap, baroh la rkhie. Bad u Jisu uba batai ïa ka stage na ka jingïohthiah sha ka jingkyndit. Bad u Jisu u ong ïa kane ka khynnah, haba u la pynmih, ka Baibl ka ong, u la bat na ka kti, u la pyrta, u da ong, ko khynnah, to ïeng. U ong kumno? Kynmaw kane ka kyntien pyrta phin lap ha ka dkhot kaba 54. U da aïu? U da aïu? Pyrta. Nga sngewtynnat bha kane ka dkhot 54. U da aïu? Pyrta. Kynmaw ngi dang ap ïa kata ka sngi ba ka jingriew turoi, ka jingpyrta kaba jam. Amen. Ka jing aïu? Ka jingpyrta kaba jam. U Jisu u da pyrta ba kane ka khynnah, ka Baibl ka ong, ka mynsiem jong ka ka wan phai pat. Tip tang kane kawei. Lada phi ïaid bad u Jisu em, wat ka mynsiem kaba la leit ruh, Jisu u lah ban wanrah pat. Amen. Nga ïohi ha kane ka jaka, ym tang ba kane ka briew ka ktah u pynïeng ïa ki paidbah. Hynrei namar jong kane ka khynnah u kloi ban beh ruh ïa ki paidbah. Kata dei u Trai ha ka jingim jong ngi. Namar ba phi ngeit, U Blei un weng ruh ïa kita ki briew kiba shu wan da ka dur arsap ha ka jingim ka jong phi. Phi tip, haba phi la ïoh ïa u Trai em, phin lyngngoh, kito ki paralok ki jong phi, kito kiba ïeit, kiba thoiñ ki jong phi, kiba mynshuwa em, tip ki jah shano mynta. Namar ïoh, ki long kum kine ki briew ne. Ki shu ïa ïam arsap. Namar ka Baibl ka ong ki sa rkhie hadien. Phin lyngngoh ba haba phi ïoh ïa u Trai em, u Trai em, ym dei tang ba u pynkhuid ïa ka jinglong ka jong phi, u pynkhuid ïa ka jingpyrkhat ka jong phi, u pynkhuid ïa ki kam ki jong phi, hynrei u pynkhuid ruh wat ïa ki lok ki jong phi na ka jingim ka jong phi. Namar balei? U dei u Trai ba leh ïa kata. Amen. Nga shu ong beit, da ka bor lade, wat ban ïeh tang u kwai ka long kaba eh bha. Haba phi ïoh ïa u Trai, u Trai u ai ka bor ïa phi ba phin ïeh ïa u kwai. Amen. Namar ha u Jisu don bor haduh katta katta em, ba ngim kynmaw shuh ïa kiei kiei. Phi da la ïeit ïa u Trai em, phi klet noh ïa ka jingsamkwah jong ka doh. Phi kynmaw beit tang ka burom ka jong u Jisu. Amen. U Petros uba la don ka longïing ka longsem, hynrei por ba u bud u Jisu u kloi ban ïehnoh. Hooid, u kit khlieh, ka kiaw ka pang, u leit phah duwai, u ïalam ïa u Jisu, hynrei u bud pat tang ïa u Jisu. Kata ka dei ka bor te. Bad ha kane ka jaka nga ïohi, u pynsangeh ïa u paidbah ban la pdeng, haba kita ki briew ki wan lut ha kata ka jingsngewlem namar ka la ïap kane ka khynnah. U Jisu u pynkhuid lut ïa kita. Namar ki don ruh ha ka jylla jong ngi ruh. Teng teng ki wan, ni ïap briew hangtei, leit sngewlem da miet. Da miet te phi leit sngewlem, leit leh aïu, ym dei da sngewlem. Ka kylla klop teng teng ka ïing ïap briew. Namar ka jah ei, ka sha ei, ka thap kti ruh sa u bang. Mynta lei da lehkai da ka mobile ruh ka biang hi. La lehkai housie, nga la ïohi kata da ka khmat la jong. Ki leh kata nga la ngong, kine ki wan leh aïu da miet. Donkam leh aïu. Por tih thliew pat hap ai wai. Um don briew shnong. Dei re. Hynrei leit sngewlem da kata. Ym dei ba leit sngewlem. Ban ong ngin pynlong jingduwai, ngin ïa shong hato ka ïing, ngin ïoh ban kren ai mynsiem. Ym don ei ei. Teng teng lem ithuh ruh mano ba ïap ruh, to shu poi la ka poi. Ïalam ki paralok. Ym tip mano ne ruh ba da ïap. Namar balei? Ki dei kata, peit ba ha kane ka ïing ruh ba bun. Hynrei U Jisu u weng lut ïa kita. Nga kwah ban ong ïa phi. Phim tip ïa kita kiba arsap kiba don ha ka jingim ka jong phi. Hynrei U Jisu u tip, u tip ban pynkhuid ïa kita ruh. Amen. Bad u wanlam ha phi em ïa ki kur jong ka jingngeit. Dei kata u Paul u ong, phin leh kham bha ïa ki kur jong no? Kur jong ka jingngeit. Namar balei? Ta dei U Trai jong ngi uba phylla. Lada ngi kloi ban ïaid bad U Trai, bad ngi kloi ban nai sahkut sah ha kajuh hi ka jaka. Lada ngi sahkut sah ha kajuh ka jaka em, nga pyrkhat ma phi, lada sahkut u Jairus, u sahkut sah ban peit ïa ka khun ha kato ka jingthiah pang, nga tharai ka la ïap. Lada kane ka briew ka sahkut sah ha kata ka kamra, nga kwah ban ong phi ka khlem shym la ïoh khiah. Lada U Jisu bad ki synran jong u ki sngewsih sah, ki ong ba ka shnong Gadara ki khlem pdiang ïa nga, nga tharai kane ka kam ba kan ym jia. Hynrei namar ba ki ïaid shakhmat, peit kaei kaei kaba ka jia. Amen. Phi tip teng teng ki kaei kaei kim jia ha ki jingim jong ngi, namar ngi ngi sahkut beit ha itu i juh. Ha kane ka miet Trai u ong ïaid shakhmat. U ong kumno? Ïaid shakhmat ha ka jingngeit. Teng teng phi la leh bha, kam mut ba phin ïoh beit kaba bha. U Jisu ha Gadara u leh bha, u khlem ïoh kaba bha. Dei kata phi wat thnum teng teng ong, kumno nga la leh ba bha lut ngam ïoh ba bha. Wat ïa U Trai ruh ki leh kumta te phi. Sa katno tam ma nga ma phi ruh ngin ïakynduh. U Trai ruh la leh kam ba khlem ïoh ba bha. U poi sha ïing ba bun bah ki briew ba pdiang ïa u. Hynrei u dei ban ïaid. Kynmaw ba ka jingim jong nga bad jong phi ka dei ban ïaid. Amen. Ka dei ban ïaid. Dei namar kata phin sngewthuh ba shisien ba phi la kha em, wat lada phi thiah sah hajrong ruh em, ka rta jong phi ka dang heh. Ka ïaid beit te. Kynmaw ba ka baje kam ju sangeh ïano ïano ruh. Lada lah pynsangeh lyngngi da sngewkmen eh. Dei ne ym dei? Teng teng te la slem freeze ka baje pynpoi biang por. Hynrei ym sangeh. Katno tam ma ngi, balei ngi sangeh pat hajuh. Nga sngewtynnat ba don iwei i ong kumne. Wat ka baje kaba la ïap. La kut, la lut battery te. Wat ka baje ba la lut battery ruh ka ai ka por ba biang arsien shi sngi. Dei ne ym dei ne? Arsien shi sngi kan ai ka por ba biang. Wat ka baje ba la lut battery ne ka baje ba la ïap. Ka tip te ban ai ka por kaba biang arsien shi sngi. Ngi lei ba dang im. Te katno tam, dei namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong siewspah ïa ka por. Amen. Nai sahkut sah hajuh namar ka jingim ka ïaid noh. Ïoh phi duh bun kiei kiei ha ka jingim ka jong phi. Ïoh phi ruh phi kynduh kum U Jisu. Phi la leh bha, ki briew kim leh bha ïa phi. Ki ai man kaba sniew, ki kren sniew ïa phi, ki beh noh ïa phi. Ïoh phi shah beh noh na ïing long, ne phi shah beh noh na ïing kmie. Ngam tip ka jia aïu ha ka jingim jong phi. Phi sa sngewsih sah. Phi sngewsih sah ïa i pa ba la ïeh noh dang rit. Phi kwah ban tip i pa dei mano. Sahkut sah ha ita. Nga ngam tip ha kane ka jaka. Ïoh phi don ha ka jingpang. Phi shu ong beit kane ka jingpang ka don ha nga. Phim nud ban ïathuh ïano ïano. Hynrei ha kane ka miet U Jisu don ktah ïa u. Amen. Phi lah ban ong Jisu nga long kumta. Phi tip, tang tang ngim nud ban ong wat ïa ki shakri jong U Blei. Hynrei phi kloi ban ong ïa U Trai. Amen. Ong ïa U Trai. Nangta tip ba U Trai un pynkhuid. Teng teng phi ong, Trai, ngam lah te Trai da lade ban khuid. Ong Trai pynkhuid ma me. Peit ha ka ïing Jairus, u pynkhuid kumno na kita kiba arsap. Bad pynim ïa une u khynnah. Don bun kiei kiei ha ka jingim jong ngi ba donkam ïa ka jingpynkhuid, ngim lah da lade. Hynrei U Trai un leh ïa kata. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Ngin ïeng ha kane ka por. Ngin ïaleit ha kane ka por ïa ka ban mane ïa U Trai keiñ. ïa don hapdeng jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Phi sngewthuh ïa ka jingim ka jong phi, ka jingïaid ka jong phi ha kane ka miet, ong Trai, ngan ym sahkut sah hajuh. Ha kane ka lynnong ba nga batai ïa phi, U Jisu u khlem sahkut namar ka jingshah kyntait. U Jairus, ka don ka por la long kumba shah kyntait namar U Jisu u pynsangeh lut. Hynrei u ïeng bad U Jisu. Kane ka briew 12 snem, hynrei ka kloi ban ïaid ka ïohi kam bah. Ngam tip ha kane ka miet kaei kaba don bad phi. Hynrei nga tip U Trai u don ïa kaban leh kiei kiei kaba khraw ha kane ka miet keiñ. Ngin leit ban mane ïa U Trai ha kane ka por kaba mynta. Ngin leit ha kane ka por, nga aiti ïa i Pastor Fair ha kane ka por ban ïalam ïa ngi kawei ka jingwai jingmane. Haleluia. Kumba u Jairus u la dem ha ki kjat jong U Jisu, ai ha kane ka por ruh ngin dem ha khmat ka jong U Trai lyngba ka jingmane ka jong ngi. Lada phi sngew ban dem khohsiew phi lah ban dem, long laitluid ha kane ka por. Ai ngin leit ha khmat ka jong U Trai, nga aiti ha Pastor Fair ha kane ka por. Nga kylli ha lade, kumno me ïeit ïa nga? Halor ka pop jingleh me wad ïa nga. Man ka por ba pyrkhat ïa ka, ma ki to hangtai. Hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga, me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingïeit jong nga. Oh, jingïeit jong me Trai, me ïeit, oh, me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, oh, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingïeit jong nga. Oh, jingïeit jong me Trai, me ïeit. Namar U Jisu nga long kumne. Namar U Jisu don jingkyrmen. Namar U Jisu nga ïeng nangne. Namar U Jisu nga ïoh jingkyrmen. Oh, namar U Jisu nga long kumne. Namar U Jisu don jingkyrmen. Namar U Jisu nga ïeng hangne. Oh, namar U Jisu nga ïoh jingkyrmen. Oh, namar U Jisu nga long kumne. Oh, namar U Jisu don jingkyrmen. Oh, namar U Jisu nga ïeng hangne. Namar U Jisu nga ïoh. mane ha kane ka por. Don na phi ha kane ka jaka phi ong, shisha pastor, bun sien nga sahkut sa ha itu i jingjia mynshuwa. Nga sahkut ha kata ka jingshah kren, nga sahkut ha kita. Ha kane ka miet Trai u ong mih noh ko khun nangta. Ne phi ong nga sahkut. Ïa don na phi, phi sahkut ha itu i jingpang phi ong ngam ïoh khiah shuh. Ïoh phim ju nud ban ong ino ino. Hynrei ngi ngeit ha kane ka miet U Trai u don ïa ban pynkhiah ïa phi. U don ïa ka ban leh ïa ka kam ba kane ka briew kam long ban ïathuh ino ino. Hynrei ka ktah ïa U Trai da ka jingngeit bad ka ïoh khiah keiñ. Ïoh don kum kita nga khot ïa phi, phi lah ban wan shakhmat. Ïoh phi dang peit ha kane ka por ma phi ruh phi ong kane ka jingkren la dei ba ïa nga. Ha kane ka miet pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai. Ïoh phim nud ban ïathuh ïa mar kata ka jingjia ïing ka jong phi. Ym don mano ba tip. Hynrei U Trai u tip. Ong Trai nga wan ha khmat jong me nga pynrit ïa lade. Ïoh don ki jingjia ka jingim jong phi ruh ka sahkut sa juh. Mih noh nangta. Ngin ïa duwai. Phi lah ban wan ha kane ka por kaba mynta, nai ap eh ba mano ban wan shuwa. Phi lah ban wan kloi, nga sngew ha kane ka jaka don. Phi don phi sahkut ha juh. Trai u don ban pynmih. Don kata ka jingpang kaba la bneh ïa phi da ki bun tylli ki snem. Trai u don ban pynkhiah, u don ban pyllait. Phi lah ban wan kein shane shakhmat. Ngin ïa leit ïa kaba ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Katba ngin nang ap ïa phi. Ngin duwai ruh namar jong phi kiba peit ha kane ka por kaba mynta kein. U Trai u don ïa ka ban leh ïa ka kam ba. U Trai u don ban leh ïa kiei kiba phylla kein. Haleluya. Nga aiti biang sha i Pastor Fair ban ïalam ïa ngi ka jingmane. Hadien kata nga khot pat i Pastor Bantei ba in duwai ha kane ka por ïa kiba peit ba ngin ïoh ban duwai ruh ïa phi ba don ha kane ka jaka. Phi dang lah ban wan. Ki don na phi phi long nga leit ne nai leit, wan ym ïeng sah, wan. Wan shakhmat ngin ïoh ban ïa duwai ha kane ka por mynta. Namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh jingkmen, namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh jingkmen, namar U Jisu nga long kumne, oh, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh jingkmen, oh, namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh, nga ïoh ïa ka jingkmen. Oh, me ïeit ïa nga, me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga, me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingleh jong nga, jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. Shisha U Trai u ïeit palat ïa ngi. Ngi ïeng hangne ym dei da ka jinglah ka jong ngi, ngi ïeng hangne ym dei namar ba ngi bit, ba ngi la biang lut na dong sha dong, hynrei dei U Trai ba pynbit ïa ngi. Dei U Trai ba pynbiang ïa ngi. Ba shibun kiei kiei kiba jia mynshuwa kiba pynlehraiñ ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi ngeit ïa kane ka sngi ba U Trai u map. U Trai un sait, un pynkhuid, ba phin ym ïaid shuh ha ka jinglehrain, phin ym ïaid shuh ha ka jingpynrem, phin ym ïaid shuh kein ha kata ka jingshah rem. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por nga wan ban duwai ko Kynrad. Kner ha kine ki kti ko Trai Jisu, ba nga da ngeit ko Trai men heal, men pynkhiah ko Trai ïa ka jingmut, ïa ka mynsiem, ïa ka dohnud jong kiba bun ha kane ka sngi ko Trai, ba kin ym sahkut sah hajuh hynrei ba kin ïeng noh mynta da kaba tip skhem. Namar me dei U Blei uba map, me dei U Blei uba pynkhiah, me dei U Blei ko Trai u bym ju pynrem. Me dei U Blei ko Kynrad uba leh bha, bad mynta ka sngi kiei kiei baroh kin jia long thymmai ha ka jingim ka jong phi. Ïeng joit, ong ka ktien ka jong U Blei. Ïeng ban shakri U Trai, ïeng ban ïaroh, ïeng ban mane, namar kiei kiei kiba rim ki la leit lut, kiei kiei kiba mynshuwa ki la kut lut baroh, kiei kiei baroh ki jia long thymmai naduh mynta. U Trai pynkhiah ïa phi, U Trai pyllait ïa phi, U Trai hooid shisha u pynim ïa phi. Haleluya. Ki jingpang, ki jingshitom, jingteh, jingkhum, kiei kiei baroh kiba pynshitom ïa phi, kiba pynjynjar ka jingim jong phi, kiba pynsohsat baroh ki dkut ha kane ka khyllipmat ha ka kyrteng U Jisu. Duwai ngi pynthut ha ka kyrteng jong U Jisu, phi ïoh khiah, phi ïoh khlaiñ, phi ïoh ban mane U Trai naduh mynta ka sngi. Haba U Trai u pynkhiah, phin shakri U Trai. U Trai u pyllait ïa phi, phin ïoh ïaroh, phin phla ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Ai nguh Trai, ha ka kyrteng jong me U Jisu ngi duwai. Haleluya. Trai, kine ki khun jong me kiba don ki ïoh khiah. Ki ïoh khiah ïa ka jingpyllait, ka jingktah jong me, ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Haleluya.